executive member jangka hasil atau district council uba polling do uba pe ya katanan khai kapateng men haksi wa ar lalu mi kejelang ya ke officer jangka ni katanan khanang man pen klan ya katanan khai kapateng jangka bat kaban sedang ban kentiu ya kabai pen thamai ya ki license khai habai keren bat kilar patai kubor hadian pelawai kejelang uba polling do uba deiru executive member uba bat ya katanan khai kapateng ulai thu bo pen trekam ya katerding by non travel act khandai spa san pusau uba pol lo ong ba ka ain khai ka kren sai ba omla ban ai license sekwi pat lada ki try mulung kilala bantre ya katika kam shushu ulo ongru ba ka jingkentiu ya kador ya ka bai license ban penthamai ki barjala ulo IT house secretary bat ki officer ban penbai ya kador bat hapo shibnai kin hab ban pha shau ka jingtmu ban pen klan ya ka department ni lai discuss ya bun ki issues ki badan kam bat ngan chu highlight tangi ki badan kam do ka beringkong kolong wa kani ka meeting mendakasngi ka propose ba kan don ka jing pen kiyo ya ka fee structure jong baro ki trade namar ki don ki trade ki ba first class contractor usiu san hajar nak benda ban renew ya ka license ke jong de kani kanum kambiang ban khanglat dani ban deter you nakaba nang khai hakajisha habaka fi kaduna kapan seluruh penban kadang amin sim penban yaki beri benabar bagian nangwan ban khai ha kadika ri bijongi de ni la propose yaka revision enhancement kapan long substantial enhancement kejing penkio ke babun ya ka license fee haar liang kawai haka fresh application bat kabar haka renewal haka bai dei pat ki nong de madan focus haka jing sisha ka an kalong shai ba kini kidei banyo yaka license la kalong naki shnong haka baki ki lekterwa madan deni naki hima haka baki yo kidei joki hima de nak benda kan ni bat halor jong ke information ke ba wan changi ba kini ki hawkers ki lemon ki le lai lui kan ni ka meeting kan sa lingba jong ka trade bat lingba enforcement ke jongi bat kumju ka market nginshim yaki senjam ki badan kam all necessary steps nak benda ba ingin pensange ya ki ba company ki nong khai ka purpose de ki don ki provision jong ka an kat kum ka ni ka act ki ba ai ka bor ya EM in charge dan officer dan ki officer jong ka ni ka council ba ki don ya ka bor to compound the offence by realizing a fine from the non-licensed trader at the rate varying from ₹50 to ₹3,000. De kabamut ba kalak don lupa hakaan ba kani ka hawking klaim ka license kat long dian kalong illegal. De kabami naga jeng kran mene kalong baki don ki dukan kiba ki beriu jungi himne bantrai namar rasio hakador arpau tingka sikenta te ngi ekran ba namar bakal adon lupa ka minimum wages act ka babu yu beriu lado du unskilled semi skilled lani skilled pensio kat kum gene ka act but ya kata ka juk instruction kan lek naga council sabaro kiniki license holders hakabai dei ba kajing ai ka no objection certificate ki rang basnong ba ki ju ai si ki barjala nak banta ban apply ya ka trading license uba polling do ulong ba an priang satya ya ka NOC ba ai de ki rang basnong nang ni sakman handai on itu ba ya ka NOC ka bal ai da ki do barsnong bun na kajing keno ka wai sha ka council ba balengi ai ya ki learning issue ki license de nak banta kani ngilai kren sani ba nang ni sakman ki dor barsnong kemudian kong syang ingin pak ya ke instruction manual ke bangin print
ke instruction manual ke jungi kan keren chai ba ke prosedur bat ki ki mat ki kendon ki ba pinchim shwa ba pin ai ke NOC bat ke NOC kan nginum priang ke NOC ke bawan na uwei orang basnong Andre ke dewan long orang basnong ringkat ke dor ba jong Tiban keren pada tangkem ta keempat biang namar ngala keren menai ba ngimdan ga ia ka data jongki shnong ngidon kam ia ka list man kasnyam kumbangi renew ki license man kasnyam ngidon kam man kasnyam ia ka list jong kirang basnong pat ki dekat jong ki dorbar jongki kepada ka jing tip lang jong kani ke dorbar la INOC yau new brew bat yang ta ka NOC la forward sagi aku perlu apply ya ke license. Di ingin penting kenaru bahaka kes jong ki no ki non tribal traders ki ba wan hi saka council klaim ke jing yo ya ke NOC na ka do basnong lada ki la yo ki ke trade license kalong liable to be cancelled. Nak kalian ke jong nga ku trade lapan ya ke jingkersan jong barok ke department ki officer pat ki staff jong ka nomor kani ke kam ke bakhya bat ke trade nak benda ke KHEDC kalong kasti jingada nak benda ke interest ke jong ki jongi Halor ke jingruna ki pulen ka district council ban lik khandra license khai uba pol ong paka district council kan penbore ka sarkar jala paka dai ban menjurno ya kan ka bil ka basa teng hadu menta ka district police bill ka bala forward chaka state government de kani ka bill ngin banjur ban penlong ya ka chaka an pekanyo ya ka asen jong ulat khnang ba ngin la ban create la ka jong ka district police pada bagi ke district police kemud ke power ban enforce yaki an kanam day show aku bakal menta handai kini yo ke proper facilities training arms kumolong ke kulit de kani nilai ikut bangin budin bat ke state government bat ba ke EC hi barakoi kan chimkha ban push baga government kan ai ka jimunjur ke juga